ngin ya perang bat na ya kene ka program jungi bat hak basdanga ngakerpat nakaliang jongka balang mesan binatam baen keren kendiat kintin pediang nakaliang jongka balang ni pediang sebahaning kong AP nakaliang jongka balang hak kerteng ke batiang tam jong try no punim jong Jesus Christ kum ka balang ni da song kumen bangin yo kene ka kabu hak ban pediang ya kene ka program ka kyrpang jongka Synod Samla bat ngatharai lesi kala benong maybe kala bandai kaba ningkong kum kini kijaj kala benong kaba penlong hak balang tisi sinpat Mr. Chairman yang subhai pilang baru bat ngits kam belum kyrkhu kini kesingin bro kawai nakaliang balang presbyterian tam kra ni aku Blei sinpat EP bat ngits kam belum kyrkhu kini kesingin bro kawai nak bentah buram jung amen Blei Shibun mesan yaki kintin pediang jongpi tungin ya ruai ni jingduwai ka don hak ni ka kishit ki bala print ka jingduwai ka padengkong bat hadin ka tangan sakot ya inong pulih sedang baduai Mr. Jewel Merway ban yalam hak bapulih na kaktin jung Blei bat banduai Ben crown you Jesus Christ who try Pibaro junomdo, pibaro junomdo. Teshua mangin pendam jingduwai, sumbang ini skor kaktian ke jong Blei. Ato aingu hau try namar ba ulong ubabaham, naba ke jing isnei jong u. Kane bom jikon blame kyrkhu but blame nirap nak bentah mengenapa sekolah kini kintin ngi pendam jituai ko pa jongi ubah neng ngi sngo ban aingo angkat ke jong me ko trai ke jing krau mat ke jing krau ke jong me ngaduai men dor angkat lem ko trai mi kinta ngi shani aham me ke kinta ko ka bajaj rente nadu men hadu besibit ko trai bi ngis kam musim mo dor angkat lem bat ngi dor angkat lem ko por ke sarung ngi shani abring IT ame ko pa ublei banin menta bom jikut ngi duai amen ngin yat no shakmat ya ka workshop jungi ka ba ngila bu ya ka phang ha kana ka por long kur komruai kwar bat ngila IT ya kani ha i Mrs. Pauline Warji iban shimti kena ke por menta ti nomor tang IT hai i Mrs. Pauline Warji ben shim ya kena ke por menta ngakwa ban ai kuble pi baro i pastor i teman besan i kira babalang ki dekat komiti ya pi baro ki balai wan ki kuaya beper ngakwa ban ai ngu ya Blei nama ulap play kani kalat kani ka kyrpang shisha ban ya kata ka art of singing ka ba jingdonkam shisha ka ba nungkong kalong hato ngi ithu ne em yu Blei kumbang ide ban ithu nama ladang ngimtip yu Blei kat kum ka ba udawa nangi kata ka jingduwai jongiru kan long sting pat kanum kup jingmut kat kum ka jing thumu ke jong Blei but kum ka mon ka ba khoi ke jong u okay start again 1 2 3 1 crown
Now let's sit with the lower back straight, feet firmly on the ground. 1, 2, 3, 1. Peep. Now, to them, be soft, okay? 1, 2, 2. Loud. Okay, now I'm going to ask you kalau menta ngan change the key ngin rai ke second verse. Let me see how you work as a choir to give dynamics. Sometimes loud, sometimes soft. Where do you stress a word more than the others? I will change the key, which means you have to stop at the first note and don't sing. What penjela namat bangan change ke key. Mo teman tangin sedang nang ne people. Alright, then I'll change the key. Remember, first time is soft, second time is loud. To them is also soft. Okay, hakamat jong u. Puram ya upar is nice and loud, and then you stop only at 1 count. Then I'll change the key and we'll do the third key. Prophet, key prophet, key ba dang yo e. So it's all 1, 2, 3. Okay, so let's sing the third verse with that emphasis. We start from the second verse on a different key. 2, 3, 1. And okay, now, Manta, I want you to sing it like a march. 1, 2, 3, 1, 2. Keep prophet, keep order. Shh. Now, again, march. Throw your voice. Yeah. You have to. Yeah. Okay. To get to we'll do what they call a crescendo. Gradual, not like suddenly loud, suddenly soft. More soft. Kibaro, 1, 2. Peep.
Come on. Now, very loud. Ako'y Again, kalau dang step kini kita lawan dang step. Pipiwan hadin jong baro. 1, 2, 3, go. Somebody is singing the wrong note among the sopranos. Thank you, sopranos. Dang step. Once again, everyone together. Okay. Mentah kalau di kepur bangin. Tiga mun chukli pi kum ki choir leaders hakan ke jingruai unu udak ubasipen kolmar lot ya ki udak naka alphabet ubak pen kolmar ki choir bar koi ka kerleng satla ka pertai hape ya ka tu ka verse pi ramentan. Which word? Why? Why is more like a vowel? Okay, so it's not a vowel. Come on, choir leaders. If you don't know that, no, give me one letter. P? No, P, it can be quite difficult, but not the most difficult. Who said T? T is difficult, very difficult. There's another letter which is very difficult. Sing the second line. Tatos, Rabian untuk masdang. 1, 2, 3, go. Ti ngan kandan competition. Sibit dan competition. Ti ngin sedang masendap kenika session. Tanga ikan banang ya ngila nang ya ngorhem. Ngalanang i ki dur kemar ibu pu samar ke jing sung tenat ya ka jing nang sutu kumno banang ruai te nganget sibet saha ka second session ha ka bangyo sai ka competition relay hata kala kam rehem ha baro ka ni ko ying mani kulisibun kong nam ta kini ki jing kiai ba koridor tungin ya yang lang baro ha ni ka por but ngakerpat i Reverend El Nong Road belong executive secretary in charge jongi ke jing Samla Blei Un ya ke jing kyrkhu penwai pastor tengen ya penwai son siapa Blei de lau jong men sim ba khu jong me ya baro ki jing kai ki banging la yo bat to da kyrkhu kerhai la ga jong ke secretary ga jong me met bat men sim ba ka nang long ga jing kyrkhu na ka benta ki babon to ai ru ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai ka jing i ba ka jong Blei bo pa ba ka jing islok ka jong men sim ba khu to kan long lam bat ba ro kas jingiaseng Samla Synod nadu menta sheduk ibom ju kodro amen. Ngin ya sedang da ketuk jingruai ke baladon nang ketukot lang kedop jingruai ke nomor R hadin kene ke jingruai kumbala penbek i Reverend S.J. Nong Dekhar in sayalam yingi ha ka populi nekak tin ke jong Blei bat banbu pi hakmadu Blei ke jingduwai abanjingi junam haga ijong
Hashua bin Pash Blei hagi jingduwai. Kan persngau ni ta nagaktiin ka jong Blei. Ya kabangila ban syam nagashiti ka bading kong siginong korin. Kalau nong gabakat saw bat kat khot gabakat san. Ai ba ka ai baro gaba penher mensim kan ya ro ya utrai. Blei Un kyrkhu ya kijing syak skor ka jongi nagaktiin ka bakhu ka jong u. Tungin pendam ka jingduwai. Niwan mangu bandam hak selajat ki bakhu ki jongbi kin ku trai. Lengba jong kani kanok pa jong kani kesngi. Niyok kin ku trai ya kani kapor ka bakor dor e. Tuis na ya play. Pamen syak skor ya ki jingduai. Ya ki jing ud ya ki jing khot kerpa jong syakri jong ni klip mat. Bakar teu trai ulong no penim jing Jesus Christ ni duai pun ya padru. Menta adu hala kerta. Amen. Ingat balang bagan ni kapur kan long ka kyrkhu ya ki babun ki khun Samla ki presbytery jong ka Synod Sepngi ka jongi. Naga benta ka por ka badang sa ka bede bagan ka workshop ITF kong pensim ban yalam meka. Can you sing? Ah. Open your mouth. Ah. Apa pirwai? Kani ka jo ne, uneu jo, piaban relax. Mende melong ah, but ah. Put 2 fingers in. Ah, ah, ah. Nah, tanang ni. Ready, 2, 3. Okay. Do, mi, so. Do, mi, so. 1, 2, 3. Okay. In order for you to blend, you have to have the same vowel sound. Mentala da uwe ule. Uwe ule. Ah, kan mi da uwe kasur. Uwe ule. Ah, kan mi da uwe kasur. Uwe uka antang nani kan mi da kawe. Mo. So can you sing ah? Very strong. See? Same shape. Okay, just the 3 of you. 1, 2, 3. You see? Now you have the same vowel sound. Ah. 1, 2, 3. Good. Now, Manta, this is what we call root position. 1, 2, 3. Ah. 1, 2, 3. Root position. One, two, three. First inversion. More. Can you come back? Sorry, it's an exercise. Huh? This is A position. Root is also A position. Okay? This is A position. First inversion, B position. Kamut urut ulake ushite. Mo? Can you just move up this way? To. Mentangin penlong boss di ini kan. Can you move up? 1 octave higher mo. 1, 2, 3. Okay, understood? Bakud, bakud, bakud. One breath. Okay, one breath, and then we'll try to change 1 or 2 notes. Now let's decide what note we're going to change. Okay, can we try that again? But just in one breath. 1,
2, 3, go. Okay, so shall we do the first verse again? Don't send out air from here. Don't waste air. Convert it into sound over here. More. Shall we do that again? 1, 2, 3, go. Very good. Okay, now just do this, please. Can you just lift your shoulders up? Adu kishkor. Pelan. Again. Kemudian. Tuh, kalau lain. Ready? Bakoi. 1, 2, 3, go. Everyone together. Down step. 1, 2, 3, go. Okay, ngiri wai ngoyame, no breathing. Nengkong shua bapin work on a song ngakwa nengkong finedon ke group discussion. Mo. Ngakwa finedon ke group discussion. You'll see I'll tie it up in the end. Okay? I hope it's not confusing but I'm jumping from one thing to the other. Mentang ala shubat tai tang shpang ka harmony. Now ngakwa epi bapin ya pen snow lang ya ka melody but ya ka theology jong ka jingruai mo. Now I want you papin pe kani ka lyrics jong kani ka bakhoy nang ta come thou fount of every blessing, and then I want you to compare it with the kani ka jingruai. I feel your presence. Nang ta ngakwa bapin bataya nga ka what is the difference between the three songs? Just 5 differences. Mo, can you just move with your group quickly and in 10 minutes we'll meet again. Mo. Ladangi pulian di jurai ke Bandungkong, ladangi pej ki kintian dan ki lyrics ki badan hak ni ki jurai. Ni la tip lupa baka cringe phang ki krabo ju Blei jungi. Blei way langut ki balong ha way Blei. Bolong bakhut bakrabor bad long ba Blei jungi udan haman ki jaka baro. Par ki jurai ke baar ka cringe phang ka jingya lenti jungi kum ki khun Blei. Kum ki Kristan banong ba nginwa de jinga rap ko jingi no Blei. Banong ablei ya rap ko jinga lenti pilgrim ko jungi. Kat kentian so jura ko lam yang atrai Jehova. Pilgrim leng ba ka berthai. Ko jinga lenti ka berthai ki dei ki ba ki ba kelan. Kum ta ngidan kami ka bor ki jinga rap ko jungi Blei. Ban ke jingroi ke balai I feel a presence kini ka dei hadian bangila kerpat. Taring pulih kat kum na kani ke jingroi ni sutu ba Blei jungi umdai Blei bakelun balong bak kadon kapor ba Blei ju penselam ban jubab ke jing jubab ke ju batu tip bak ta jing jubab ke ba Blei jubab adu penselam kamar ke jing kyrkhu ke ba uai ni ta ke bak kerhai lani ke bak kinsai tam kita ku dei shubon ke jing grup tu.
tengi ada yang kalian ka grup number 1 tika masih ke bangi dan banai kini ka por bagi ni lai teli jing ruai ka bani kong ka dei ka kedoi ka kador ka jing long ka jong blai ka jing long khoi ka jong blai ka jing krau ka jong u wei ha lai ha wei kita di ka bantah ka bang long ka dei bangi ban ro yu pat ai buram yu blai bulong khoi ba chanai nang ta ka jing ruai ka baar bong ko come tau front every blessing. Kani ketika kedai ke jingdu ya kadai ke jingduwai ya ke jingalam ke jong blai. Kata ketika poin ma nilai yo ban sim satang kawai. Anta ketika bakado I feel your presence. Kani ketika jingdon kat ke jong blai lembat ni pat ka jinglong khoi jinglong janai ka jong blai ka ba kalong badai ni bang ni ro yu tang kita kules ban. Thank you. Ka bani kong abang ni pet ya baru asli ki jirwai holy bat ka to come down fountain tapi baru asli ki jirwai kilong ki jirwai ki bla penconong rim nak tin blai kilong biblical ka to banta I feel your presence ka to pat kamlong biblical de ka di ki jing kendo kalong ki jing ikendo jong u tu nong tho jong jirwai kilong kendo jong u ya ka jing em simat marmet bat blai ka baar pat ka dei kita buat lagi jirwai holy bat ka countdown fountain ka kran chapang ublei ka thu be chapang ublei ka tu jirwai ka baar pat ka thu be chapang ka jing em jong ubri siman kidan ke mental effects man pe itu buat lagi jirwai holy bat itu kidan ke mental effect apa kan ka wei pat ngem i kata tak kita kentien ka blai sibu hakabedi ini ka jirwai ka baning kong maaf ya nga ngampat dalong familia bat ka sur jongka ten reke ka bangilap kolong kumbala mention de kiwei ki nongkren hiru kadai ke jingruai ka bangi sunguthu ka ba unong tho ukren ha ka jingsham ko jong ushimat kalong let's say ka personal experience mo te tang kita ki basham let's say kin sunguthu ya kata but kata ka jinglong kentang jong kata ka jingruai kan kata ha uta lani ha kita ki basham ya kata ka jingyat te tang kani ha ka bede kani jurai ka beningkong hai ka bedi bat ka ba si kentien ha ka ketien parang ila benong kata exaltation mo exalt ngi pen kraw ka kerteng ka jong blai da ka ba ngia perta kom ba ketien ka blai du ka batai baki angel baki serafem kia perta om tang sisien bakhoj om tang arsien bakhoj relaisin bakhoj kata ka de subject ka ba kraw tam ka bangi de ban kam ban kenmau let's say kenil dengi ruai ka sur ka ba jai ru kan kit jingmut bahan namar balai karu kom flow jong ka melody kalong so simple bau unu no breru ulak ban shot ulak ban shaman sim naka te kini ki points ki ba nakaliang jing group 4 ngi wanra ko brisbon Ti ngal ngalayo jingi kai ki babha namara wangi amir jingmut langkum ne ki one ki suggestion ki ba slow day shisha ti ngalong da kaktin pareng mo what is the bottom line or what is the reason for comparing these three songs pilai ai la ki jingmut ka try mga kum kanong kelinga kwa ban tip ya ka jing yu i jung pi kini lightly jing roi if I can sum it in one sentence kari ka bale nga kwa fi fin pen ikini lightly jing roi pa pin sngu thu shai ka ki group 3 ken kila ong bai kata sorry mental effects yeah that's also there tama group 3 they said it is biblical. Praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. Sim jongam, roya mutra, nirlong bakra,
Thank you. Please be seated. Squashing. Tieng gila poi she kabakut jong kane ka jinghikai ka balengkot. Ngasyu kwa ban pen sngo pisa ko we ga las hakato ka jingrai mo. Ngantem huki huji. Maybe on before. Now I'll change the harmony a little bit more. A bit more. I will diminish chord. I'm going to change the third and the fifth minor. Suspension. Seventh. Diminished. Minor. Now change the lightly ki note. Now, I change the fifth note. See, I change this note. Do, mi, so, say. Kumno baro isngotenat. Ha? Lada pisngotenat te la ban long biang lada boring te hap perkhat da kumwei mo. Isngotenat mo. Ito hublei ula kyrkhu shibun kamtam ki khun samla ki badan yaka kasap kapong hakabadai ban ai ki jing sikri hublei lengba ki jing ruai. Ini pun wai no. Ya kan ka jingiaseng ka jong ingin se kan do ka wei pat ka por hapo ka jing kyrkhu jong mengi ko atrai ban shom si de khot dress pa ku khra ini
jingduwai ke jing kyrkhu blei ke jong mekin bod rengki ke jing jingi lung ba ke jing ai ke jong trai jing Jesus Christ ke jing ke jong blei kupa jing ka jingiasyllok ke jong mensim bakhuat ke jing suk jong kinilai ha wei blei papalat ke jing sempang baro kan ri yangi naduk menta sebum jukuru amen